Haka Jingialehkai ICC T20 World Cup Super 12 ke New Zealand kala job suk Ïaka Australia da pra pukundai ron. Haka de Jingialehkai ke Australia kala job Ïaka tos bat kala jet ban bol nengkong. Haka palitit jong ke New Zealand kala la ban kamai du ar spa ron ban hap lai wicket nagi shispa ar per balls nane ar per over. Nagaliang jong ginong tit jong ke New Zealand kila Jingialehkai bha agaba ufen Allen ulayo sau peu runs na ki kan riu balls but udiwan Conway ubade wicket keeper joga New Zealand ula kamai hadu kentai peu runs na ki san peu pra balls but u claim out hadu bekot ka New Zealand inning but u captain joga New Zealand u Ken Williamson ulayo peu lai runs na ki peu lai balls u Phillips ulayo khadar runs na ki peu ball but Jim Nisham ulayo ban kamai hadu pen riu runs na ki khalai ball. Nagaliang ki bowling jong ke Australia u Hasliwood Jingialehkai bha ban layo ban kur wicket na ki sau over but Adam Sampah ulayo shi wicket na ki sau over. Ka target na benta ke Australia kalau spa Shiron na ki shispa peu ball. Aga palitit jong ke Australia kalala ban kamai tang shispa khatway run ban hap barok ki wicket. Nagaliang jong ginong tit jong ke Australia kibala tit khamba kidai u Aaron Finch u captain jong Australia uliyo khat lai ron nagi khat way balls u Mitchell Marsh uliyo khan riu runs nagi khat ar ball but u Glenn Maxwell uliyo peu pra runs nagi peu ball. Nagaliang gi bowling jong ke New Zealand u Trent Ball uliyo wicket nagi sau over u Tim Saude uliyo lai wicket nagi point away over but u Mitchell Santner ulayo lai wicket nagi sau over but ke New Zealand ke job suk ia ke Australia da pra pukundai runs.